Kakam Reels Film Production Sasisen kan peni pajba biang ya ka film bala ai kerteng kapam Haramona Cinema Hall Bernihat Riboy District nado ka South Tarik Urempang hado ka Shipho Tarik Urempang R1000 R4R kaba on peni R show ha ka shisngi kata ka show baningkong kan long ha ka por R shiteng janmin bat kaba R kan long ha ka por san shiteng janmin Komta na kaliang kinong penya jong ka tega film lengbau producer jong ka film uba bantai lang saukme ula kerpat iki pajba jong ka them riboy bat kumju ki bana khapsor ki bampat yo ban sakhi ya kane ka film kinwan ban sakhi bat ban ai ke jingkershan lang ya kane ka film akade ka por ngata produce men ka bakhram man pentip shapi hi bai ba jong ka them riboy hi barokwe baya ka film kapap nya sawan man pen i hapo riboy district hapo Ramona Cinema Hall ka badan hapo Bernihat tengah kerpat di pigi bai ba jong ka them riboy hi barokwe hi bom syam la manan pai hapo Biju Cinema Hall te kani gade galat ka kabu nam ta jong pi ki bai ba jong ka them riboy ba pinwan man pai hapo Ramona Cinema Hall ka badan hapo Bernihat bat ka por bangin pen i kani kade ha ka por architect bat ka por san architect bat ka tarik kade na do ka South Tarik jong ni Ubnai Fam bat ka bankot adu ka Shipho Tarik jong Ubnai Fam tengah nakaliang ka jonga mana ka team hibar koi ngakarpa di pigi pai ba jong them riboy hibar koi pasoba ba penon man ajing kersyan yang kinok sna film kenang ba ma ka jing kersyan ka jong pi kenang la ban ai men sim shu yang kinok sna film banginang la ban snai ki film bat kalong ka jing kersyan ka jong pi banginang la ban ai kam ye ki bat ki kun samla wa pren kane ka perthai ka bakerdu ki kam hendri ka long pat kalat nam ta ka jing im ka jong ki bakin yo pan kersyan ya ladi nam ta ka lawe ki jong ki kulish bon